The dream, it came to you, didn't it? It'd be Sophie's dream. How he lives with 9. You are a very bad... Regrets. Fresh up, Peter. Kani kajing itu kana nak away ke film kebak kerteng BFG kebak lapan lai pe ba aksinem arjar kadanyo. Kani ke film kestang kaway kana kebatip kerteng kum ke Sophie kadan cipeu sinem kereta kade ke kun swet ke bacong ke basa akaway kajka bari kon swet London. Sophie kam snu tenacho ban chong ban sa akata kajaka ba ri kun swet. Akaway kemet ke lepersyang ban pet nakata kayi. Henry kam yolat namar ba kanong pe yagi kena hangta. Kelak hangi ke jingkang. Ke Sophie ha kata kami kelepan steady ke beje. Anda keliak senyu ki beriu ki ba buai kila ya la cesura. Kelali ban pensenge ya kita ki beriu. Kalau ongi ki bekim de bani ya la namar ba ikna hang ta ki dang yethia. Kelebe ki na kata kajaka. Bat kelama hami ki lada kim gi pekat sepun na caki pulit. Kita ki beriu ha kata kepor. Keleteng bat kila ya pet. Hadin ba lalai kita ki beriu. Ke Sophie kelali cacing dia bat kelepulai kon. Ba cái đồng pulai kon ke miao ko jongka la li jing hangit Sophie ke la li ban pe bat kala khodi ka miao ko jongka chasura kli i ki miao ba ki dang wat jing bang ke don ke jing yo i ke jongki kita ki miao ke la ting bat ke le phet ka ba Sophie ke dang pe hang ta ke yo i ke chim priak ti jong wiu briu ba he ba ki khot o jayan ke yo i yo taw briu ba o la ying ke chene Sophie ke la ting bat ke la phet cha jing thia taw briu la wan bat ula ra borika ula rai ke Sophie sekali ke jong ke baki khot ke giant country ba u chong usa ka wi krem apa kata krem ke Sophie kala persang ban phet Henry kam lai phet na kata ka krem to jo jan ula onka wat persang ban phet ba phim la ban lai na ka ne ka krem ula rai ka kharai ke jong Sophie ha kata ka por le ting kala kerpa di uba de ban bam do ai ka ula onka wat mut inga bangan ba mi pi bangam deu jayan babam briu kalong yu umrak cha ayu kumapi pilato yang nakachaka bari konswen bali pim tip se manga tadei konswen bangam dan mi dan kpasho hang taw lapan mam naka ulongika bangam tip mapi kedei konswen bat ulakli ka komno kasnyu tanan em bansa hakataka jaka bari konswen kalong yu em bangam snyu tanan nga isi kata kayi namar ba kilaset ingi hakayin ko bado ulai ye thoi ka ma uro la cha set hakata krem hakiwe pat ki jayan ki ba jubam do april ko Sophie kala ting hang ta kala karpat yu ban pelai no eka bekan yo lai pai chi han reum cha eka ulong eka kadai ban yasa no bat u baro chi jingem ko Sophie kala yu kam tre ka ban yasa bat u kan sepersang ban pet wat da kispa sin ro taw jayan hakata por ula rai ka bat ula boy ka hakawe ka jaka ula pai ka bekan chong khop hakata ka jaka lada ka pet na kata ka krem ko chong kiwi pat ki jayan kin se yo ban kemeka bat kin sa bam do eka lo sim yo bitor chong bat e ko we ka kot lan kadop ko chong ko Sophie ka lakli yo jayan ule ayo ule ye thoi ka ba o pole ka ta ka kot ban pen long ka bakan pos new hang taw lo pole ka ta ka kot ko chong an daw li yo ye ka ba ka li yo thia ha ka to por ula le ka lap ko chong ula chim e ko we ka tiar ban pen pos new ka keban penting ika kanang bakan light dan pen nakata ka krem nakata ka bor ka jong ke Sophie kala pos new hakata ka jing pos new ka jong ka kliyo iba kala pen nakata ka krem kala chabat hawe pat ujayan utaw jayan ula moyeka andak Sophie kala kanit na ka jing tia jayan uliyo ika bakleting ulo ika pi pos new em kumba ngai tho ipi ko Sophie kala long em na klem pos new ngam ting e hero walada pi penting nga kanu kanoro ya oneu jayan la jukot sin ro uran bala khot daki we pat ki jayan ule chimika jingdi ka jong Sophie kala kali o ka e ka nei ule thoi ka ka de ka jingdi ba baro ka jayan hakata kari ka jukot ika ka de ka frost koti anda klio i kata ka jingdi ba ka jing thnam kala hyar chapa kala kali o bale kata ka jing thnam kala hyar chapa haba ki we pat ki jing thnam ki jukyu chejarang ule ye thoi ka de ka dak jong ka jing snyo la de ka dak jong ka jing pha kamot kata ka jing thnam kan kyu che jarang kat bau dang di kata ka jing di ka jong lawan of les lom pitar
udah bos jong kijayan hakata kari uluan le bahe hakata kerem unda ufles lam pitar uliak snew ya kejis ma brio ulong yoran ngai asnew komba sma brio uranu long um omde ba pili ya snew bakla kadai kejing sma jong gi johur hang nei sofi hakata kapor kala ting bat kala re ufles lam pitar ulawat ika hangta anda ka sofi kala rong hapo kawai ke johor ufles lam pitar ula shimi kata ka johor ulmut ban ba mi kata ka johor uran ulapan sa nge yu ulaong yu wat ambam kato kade ke johor papim chubam ya ki ja johor fles lam pitar ha kato por ula beret kata ka johor bar ula chim da kata ka jingti ke jong hadin ba ula de bandi ula leina uran ha kato por ula chim bad ula ra ya kata ka johor anda sofi kalami na kata ka johor uran ula khodika ha ka slak ti ke jong ba un lek pen sum no eka Sofi ha kata kapor kala sedang bancania ya uran ula raika bar ula pensum eka hadin ba ula de ban pensum eka ula pens ai ding eka bar ula lei ban chimi kejai ula pa eka ban pong no da kita kejai hadin ba ka Sofi kala de ban pong jai ula raika bar ula pensong eka hapo wiu ding ula eka kade ban ri no hapo tau ding kade ka basifika lada jiabawan biang kijayan ka Sofi kala kali usano onlek ulai thoi ka usali no chike jing tre ka jong kala ong yu bom dei ban e ka marwe apo ata krem namar ba kate ya ka cha bam ha ki jaya apo taw ding Sofi kali yo i sibon ki bitor ki ba mi jing chai ba parnai ki ba uran uju pendan kam ha ka jing le pen pho sniu ko jong ka Sofi namar ba kate yo uran u e ka marwe apo ata krem kala le bat ka pat yu bon cha no bat ka man yele rangkat batu kata kejing le tre ko jong da kata kejing karpat ko jong ka uran ula chai ka bar ula pen i ka he kelenti ki habanya lamba na pedang jong ki jayan ki bedang ni thia pakin point no chaka ri jong kejing phos niu kan ba ki dang ya lenti na pedang jong kita ki jayan ki bedang ni thia wi jayan uli yas niu yiki ula bat yuran baro kita ke jayan klios niu kala khina ke jingthia ka Sofi haba kyo i la cha bat uran kala ting bat kala phet re ha ka wei kali ofles lam pitar ula ra uran bado la phai ki briu ka jong pakin yele kai ha ka ta ka jing yele kai ka jong ki kala pas uran na wei jayan cha wei pat wei jayan ba ka teng o froslik ula ra uran bad ula pen chong u ha lor jong ka wei kali pan pani thok kali uran bat wei pat u jayan ka Sofi ka dan hapo ka wei kata kali hakata ka jing paniat ko kali ka jongke wei jayan ula kiu halor jongke arteli kali kila pental loni kita kali ka Sofi hapo kata kali kala kharwai steering charon hado ba kata kali kala ya charon ranula tan ra yu tau jayan ula kalan bat ula ha na kita kali baro ki jayan hanta kila yerki andau fles lam pitar ula ra yuran hakata kapor la hiaro slam hangta kita gijayan kila ting slam kila ye phen no ban rei slam andau ran ula lain ula lik ban chim ye ka pla ka jong bat ula pha ka Sofi bakan rung hapo ata ka pla pakin ye phet rei no ban lain na kita gijayan fles lam pitar ula lam ye ka nep jong ka Sofi na ka kajat ka jong ula pha kita ki briu ka jong pakin ye bod de ni ki hado balarang slap ka Sofi bat o ran kila ki taw lo man poi chkari jong ka jing pos ni anda gil po hakta kari uran ulai thui ka Sofi ya ka jing buri ka jong ba hakta kari ke salabi ka jing thau ki ba pharnai da ka jing chai bar ulai tho roi ka ki briu ka ju khodi u ude big friend giant ka Sofi na do ka ta ka por ka la khodi uran o big friend giant la ne BFG Sofi hakta kari ka li oi ya ka wei ka pung ka ba i pharnai BFG ula khodi ka bakin kan thi no chikatha ka pung man yo i ki jing thau ki ba pharnai Sofi kal kan thi chikata kapung hangta kal yo i ka ta ki jing thau ki ba i phalla na do ki sla ding hado ki jing thau ki ba hair ki la chai pharnai da ki jing chai BFG hakta kari jong ka jing pos niu ula ke mi ki jing thau ki ba bha bat ki bas niu na ka bata bon yo ban pendan kam ya ki jing le pen pos niu ko jong ndaw li yo bat kem ula thebi ki hapo ki bitor ka jong hapo we taw bitor tao jing thao la chat pharnai lami ka dur jong ka Sofi ya jing thao bali yak kem daga Sofi ula theba po we bitar bar ula tho Sofi dream hadin ba kilawan nakata ka ri jong ka jing pos niu BFG bat ka kila lech London hakata ka mit klia i
ya we khona badang thia bat ki mi ki pa ka jong ro ki dang thia BFG ula pendan kam ya kata ke jing le pen pro sniu ka jong ban pen pho sniu yi ki haden ba ula dem ula li ban po ka sofi chka ying ba ka josa hakata ka ying bari kun suet kat ba ki dang ya lenti lawan kita kejayan ke sofi bat uran ki li yi kita kejayan ki la rei kita kejayan anda klepo hakata ka ying ba josa ka sofi kala jauh mat ba ula ka ba kam yo sho pani kendo ba do hakata ka ying ka sofi kala chong par khat anda klia snu kumba udang don kala le ban pe yu ja jing khang yen mat kala khot yu ong yu ba ngati ba phi dang don hang ai kala kiu ba kala kem thi nakata ka ying BFG hakata ka por ula kai sika mat ula ra biang ka chaka Giant Country anda kila poi biang chaka Giant Country flash lampitar ula yo iki hadin katukan nepor kilawan hakata krem BFG hamar ba yo kita kijayan ba kilawan lo break ka sofi namar ba uti yo kita kijayan kin yo ban kem ka ba kin sabam ka flash lampitar ula kliyo BFG chano kata khana ka ba mai bure BFG ulang u omdan khana hakata ka krem ba udan tang marwe BFG ula pen kata ka nep ka jongka ula phai kita ki briu ko jong panwa de ka hang ta kita ki jayan kila wa de ka kaleng sofi kila teng bat kala rei kita ki jayan anda kala poi ko we kaleng hang ta clear ka dor jong BFG rangkat bat ka dor jong we chipai ba ulang parlok bat uta chipai apo ta kram kita ki jayan kidang wa de ka sofi BFG ula be kita ki jayan ula chemi ko bat ula the ki nda ko kita ki jayan hak to por kila teng bat kala ya lena hadin ba kita kejayan kila laino BFG ulang ka sofi hakane kari kumne ba kijayan hang nei kila penthut yenga ko sofi ka long yo ngadon ka pelan ba kadon ka sim hakari ka jongke halandan ba kin pan jing yarap nakata ka sim bakin be krat no ye kita kejayan nakata ka Giant Country BFG hakata ka por ulechim ye kita ki dream ko jong ka dream jong ka jing ba ka dream jong jing snew bat ka dream ko jong angkat bat ka dream jong ka sofi ula pengkle lang iki ban pe ik ek ba mi nakata ka jing le dream ko jong hangta uyo iba kita ke jayan ba ki ang not chicha ban yo ba mi ka sofi BFG ba uyo kata ula rai ban lik ban jing rap nakata ka sim kumta ka sofi kala hikai u kumno ban kren ban nang ban buram ni kata ka sim anda kele po kata ka ying jong ka sem Elizabeth BFG ula penlong kata ka sem pakan pos new kata ka sem kala pos new anda kala kendin nak jing thia lawan kemari kala kali kata ka sem bale jia ayu kata ka sem kali thoi ka kata ka jing pos new ko jong ka kalong ba I tieng shisha hadin kata ka jing ya tho ko jong ka kemari kala puli ka wi ka kot khobor kata kot khobor ka to ba dan kipriu ki baja nak ta ka chanong ko jongki anda ki lio ka sofi ba ka ying ha jing khang yin kata ka sim ka lei phala ka long ka sofi ka jing ying ko jongka hakata ka jing khang yin ka long tik kum ka jing yo ka jongka ha ka jing pos new ka sofi ka long ka jing pos new ko jongpi ka de ka ba ban pos new ye pi da upar lok jonga ujayan kata ka sim ka las new phala ka la kali ka sofi ka jing kwa ka jongpi ba pi plan ban wan bani kan no bat nga ko sofi ko la ka hoi ka don ka plan ko jongi ba ngil wan ban ni kan do bat pi mat ka long ka ta ka sem la da pim pin chitom yo ngan sa khot ya BFG ta ka sem kalkular ba kan nam pen chitom yo ko sofi ha ka ta por ko la khot ya BFG wala mi na klaw kita ki spai ki la wan bat ki la maham ban si yo ko sofi ha ba ka yo ka ta ka la ka ta ka sem kumno haba pila dep kular pa pinnum pech tamyo takas im hakata por kala pa mustar jif man pansange no ikita kispai andaw BFG ulawan sa janjong katakas im ulay thoi ka ude par lok jong ka sofi ba ulawan ban kan pa ban yarap iki katakas im kala khodiu ban rong hakata ka ying ko jong ka la rong hakata ka ying namar ka jing jarong ko jong la ban par hangta kila pa yu ban chong kata ka sim kala pa ikta ki biru ko jong ka ban wanra jingba miu kata ka sim kala pa ikta ki chakri ko jong ka ban ai cha yu BFG andaw BFG ula di kata ka cha andre sniu bang ka
ula simna da ke jing di ke jong ula airo iki bakin di kata ke jing di anda la poi kipai jong kata ke sim la phai kita kipai ke jong ka ban lek kem no ya kita ke jayan na kata ke jayan country atau BFG ul pen i kata ke ri jong ke jayan kedon cabar na kata ke ma adin ba ula de ban ye thu iki BFG ula ya lam kita kipai kata ke ri anda ke la poi kata ke ri jong ke jayan BFG ul pha abi kita kipai mo online saka krem ko jong hara krem ko jong ula sim ya kata ke bor ko jong namar ka jing kele jong BFG banra ya ka jing put to roi ka jong ko sofi kala banra ya kata ka tiar pen pos new ka jong kala rai kata ka tiar sajan jong kita ki jayan ki badang ye thia flash lom pitar ula kandin na ka jing thia ulio i ka sofi ha kata por kala rai ta bitar par kala pen pai yo ta bitar Selom pitar ula buat ban kenrup ika Sofi. Lawan UBFG ula yarap ban penai ika Sofi. Flash lom pitar ula bad UBFG. Bad ula mud ban kawang yu. Hakat kapor kita kispai kelesit yu da utelai. Bad kilatan yu. Kispai na kita ki helikopter. Kila siat bad kila teki barakhoy kita ki jayan. Kita kispai kila kidi kita ki jayan. Sakawi ka dalon nong. Kanamba kita ki jayan. Kem nam la show ban wan pai chakataka jayan country man lain na kata ka jing pam briu ko jong ki na do kata sngi BFG la chang suk hapo kata ka kram ha kata ka deulan nong ka pan ha bi ki tang dagi johor pachisan duk ki sambai jing thong na do kata ka sngi ka Sofi kala sa haying chong kata ka si ha kata ka ying sa tang ka jing kan mau bat ka jing par khat ka jong ka yo BFG te kani ka film kala kun no hang ne parlong la da bis new tanati kani videos ni ba like but subscribe ngin si kan do pat ha ko we pat ko video ko bless bon